Kane ka dei ka dur jong ka pylleng kaba la shna lane shu pynwandur hi da ki stad wahbiah jong ka ri China, hadien ba ki la lap ïa kawei ka pylleng kaba la kylla maw bad kaba la slem slem bah bad kaba la lap ruh napoh ka ri China. Bad kumta ki stad wahbiah jong ka ri China ki la shna, ki la pynwandur ba katei ka shyieng kaba la lap hapoh jong katei ka pylleng kan dei ha ka dur jong kine ki mrad dinosaur. Ki sngi ki por ki la nang ïaid, ka jingstad hapoh ka ri China ka la kiew bha haduh katta katta, bad wat ki stad wahbniah jong ka ri China ruh ki la long kiba shyrkhei bad ki la tam pass ïa ki stad wahbniah jong ka ri phareng. Ïa kum kine ki jait maw bun sien la lap ha kylleng sawdong jong ka pyrthei. Ba la ong ka sien ba nyngkong duh eh ba la lap ïa kum kine ki jait maw ka dei hapoh ka ri phareng hi. Haba ki stad wahbniah jong ka ri phareng ki la lap, hynrei kim tip ba ka dei ka pylleng dinosaur, bad ki la nang mut beit ba ka dei ka pylleng syiar ne ka pylleng jong ki sim mynta. Hynrei tad haduh une u snem 2022, hadien ba ki stad wahbniah ki la lap, ki stad wahbniah jong ka ri China ki la lap napoh kata ka jaka Guangzhou hapoh South China. Ki la shem, ki la leh experiment, ki la puid bad ki la lap ïa kane ka shyieng kaba long kumtei, bad ka sa pynlong ïa ki stad wahbniah jong ka ri China ba kin leh experiment ne leh research, bad ki shem ba ka dei ka pylleng jong ki mrad dinosaur, kiba dei ki mrad kiba ym don bniat bad kiba long kum kynja sim, hynrei ki dei ki sim dinosaur. Kane ka jinglap jong ka ri China ka la pynlyngngoh shikatdei eh ïa ki stad wahbniah jong ka ri phareng bad kumjuh jong ka pyrthei baroh kawei, hadien jong ka jinglap jong ka ri China ïa kum kine ki jait jingthaw kiba ka pyrthei jong ngi ka don naduh ki por kiba mynshuwa. Hynrei hadien ba la lap ïa kane, ki stad wahbniah jong ka ri phareng ruh mynta ki la pynlong kyrpang ïa ka jingpule puthi lane leh experiment, leh research halor jong kane ka pylleng, bad mynta kane ka jingleh research halor jong kane ki pylleng kaba la lap ka la ïaid shaphrang hapoh ka ri phareng bad kumjuh hapoh ka ri China.